Kayo mau hati ke belakang barok shikata, nadu ubnai leber arhajar arpo, tat haduk menta, nagadau jong ka jingwan lingshop jong ka klam COVID khandai, hakari bat haka jelahi barok kawai, hadin bana kaliang ka sorkar kalasha ban pleno ikiyo gihat haka jelahi barok kawai, haka baba bon kiyo gihat kila yo ban plelun. Menta ka sngi ka arpun driu tarik urempang arhajar arpuwei, kinong yelam jong ka rai nong tham, kibadai pej ya kayo mau hati, kibakan top yo siem ka rai nong tham, upa im tes im, ulongsan ka rai uba Thomas Mukti, ubasan ka rai uba Jos Sujai, kilapan tip ban pernah pai ba menta ka sngi, ba hadin bana kaliang ka office jong ka Deputy Commissioner Ribhoi District, kala ai jingbit, ba ya kayo mau hati on sedang ban pleno nadu ka shitarik ulaber arhajar arpuwei, harengkat daga babut iki ain bat ki kendon belap tha daga sorkar. Te kanega de jing pen bena nagalian chungi karai nong tham ya baro kinong song yo ki bahap apo ke yo mohti bat ki khun ki hajar ki bahap apo kane ka raj ki chungi ba ki ba bat ki pajba kinong song yo bat kinong wan yo ba kanega de jing pen bena nagalian chungi karai nong tham rengkat bat usim bat bengi kilongsan ki ba pej ba khmi ye kane ka raj ya kane ka yo ba nadu ke shitrik jong benai balai arhajar arphuei ba ya kayo mahoti unsa pelong no ti nagalian jong ngi karaj ngi karpat syaki nong chung yo bat kumju ru ya ki pajba nong wan yo bakin but ya ki kendon ki bak sorkar kala deptha khamtam ka social distancing bat penun kam ki mas bat ka hand sanitizer bat kumju ru bangin ya saj ya lagi jong kiti swab ngin rung sepo yo te nagalian jonga kumulong san juga negaraj nong tham nga pentip sapi baro ki pajba bat kumju ru nga khot ngawer ya ki rangba isnong jong kane ka dong bat kathan mo ti jungi bakin yasno kti lang bat ngi ban ai ka jing trilang na ka banta ka baha kamiat jong kane ka yo mo ti te tang kini lesibon.